Jong ka party. Ba kin shaniah ha ka jingpynïaid jong ka party. Lada ki ai tiket ïa u A, ïa u B, ïa u K, lane ïa u D, ngin ïatrei lang. Kata ka dei ka soskular kaba baroh kito kiba apply tiket, ki la apply. Ki la ïasoi bad ka party. Mynta ka jong ngi leit sha Jaintia Hills, sha Ri Bhoi District, sha West, sha South West Khasi Hills. O ngi i shisha jan baroh kito kiba apply tiket ki ïatrei ryngkat bad u candidate uba ngi la rai kum ka party. Don iwei ar kiba thut kiba mih noh, te u paidbah un sa bishar kein. Lada ïa ka party ki la nud ban thok ban shukor, ki ong mynshuwa ngi rung ban ïatrei lang namar ka nongrim, namar ba ngi shaniah ïa u nongïalam. Ki ong ba ngi apply tiket, lada ym ïoh ruh ym lei lei, ka ïeh beit ha ka jingstad jong ka party. Mynta ba kim ïoh ki la ïeh noh, u paidbah un bishar kiba kumno kita. Te ngi la leh kumta. Bad ngan ong ïa phi, ngan ym batai ïa baroh ki 58 tylli ki constituency, ngan phai khyndiat sha ka Nongstoiñ, kaba ma phi ki paidbah nongkyrshan ba ïeit, phi don ka hok ban tip ïa kaei kaba ngi leh, la ka long kaba bakla ne ka long kaba dei. Namar ngi dei ki shakri jong u paidbah, u paidbah u long ka bor u ban synshar ïa ngi. Hynrei phi hap ban tip la kaei kaba ngi leh ka long kaba dei ne em. Bad haba ngi ïakren ïa ka Nongstoiñ, ngan ong ïa phi, naduh ba sdang ka party ka don ka jingkhohñioh mynsiem ban ai tiket ïa u Bah Marbiang. Balei nga ong kumta? Namar ka la mih kata ka jingïakren shalom shaneng ba u Bah Marbiang u ïadon bynta ha kita ki kam khaïi dewïong lane ha kita ki high level. Ngi la pynsngap, ngi la ïohsngew ïa kata. Ngi la ïohsngew, ngi la ïohsngew ïa kata. Hynrei une u samla pat, u Bah Marbiang uba wan ban ïakynduh ïa ngi, u pynpaw ba em, nga don ka jingthrang shisha, ngam wan tang ban ïoh tiket ban ïakhun ïa ka election. Te ngi kum ki nongïalam jong ka party, sngap bha, namar shu don bha kiba kynnoh ïa ngi ba ngi dei ka party kaba sngew hok tam, sngew khuid tam. O don kiba la ai kot khubor ba balei uta u Bah Marbiang u sniew eh haduh katno, ym long sih ban ïa map haba don ki jingbakla ha ki por kiba mynshuwa. Sngap bha ko ki paidbah ba ïeit, shuwa ba phin leit sha ïing. Ka la don kata ka jingïakren hapoh jong ngi bad ngi ong kumno. Hooid, la don kiba pynsngew, wat kiba ïadon na syndah bad ngi hangne hapoh Nongstoiñ ki la thut ba ngi la rai ïa u Bah Marbiang. Hynrei balei ngi rai nyngkong ïa u Bah Marbiang? Ngi rai namar ngi ong ka don kata ka jingïakren. Hooid, ka don kata ka jingkynnoh. Te hynrei kam lah long ba ngin shu ngeit ïa ka jingkynnoh lane ka jingpynsngew jong ki briew. Ngi peit ïa une u briew ïa mynta, ngi sngew ban ailad ïa u kumba ka ktien ka ong, ka ktien phareng ka ong kumno, give him a benefit of doubt. To ngin ailad ïa u ba un long u candidate, ngin ailad ïa u kumno u long, ynda u la ïatrei bad ngi ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingjynsur mynsiem jong ngi ba ngi kwah ban ailad wat hapdeng kita ki jingsngew khohñioh, hapdeng kita ki jingkynnoh. Hynrei kaei kaba jia ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia hadien ba ngi la rai ban ai tiket, bluit ka la mih kawei ka video. Ka la mih kynsan biang kawei ka video kaba sdang ban saphriang ha ki social media. Kata ka dei ka news jong ka Batesi TV ha kaba u Bah Marbiang rem bad uwei u paralok jong u lehse ngam da tip bha, ki la ai jingkren ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Conrad Sangma namar kata ka jingïoh lease, mining lease ha kata ka por. Bad kata ka video ka dei naduh u snem 21. Kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam, ani kumno ngim tip. Namar ngi sngewthuh ba ka jinglong briew lehse ka lah ban lait ka jingtip na ngi kawei ka ar. Bad haba ka la wan kane, kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ban ong ne ngi hap ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat, kane ka lah ban ktah, ngi la sngewthuh, kane ka la dei ka script, ka script kaba kiba pyrshah ïa ngi ki la pynap lypa ba kin ïoh ban tied, ban kyrwit ïa ngi Ardent haba da jem jai. Te namar kata ka kaei kaba ngi leh, ngim dei ki riew khlem akor, ngim dei ki riew khlem rai. Bad kum u president jong ka party la aiti ha nga ban ïa pyrkhat kumno ban leh ïa kane ka kam. Bad hadien ba ngi la ïohi kata ka video, mar mar nga la phone ïa u Bah Marbiang ban wan ban ïakynduh ïa nga sha ïing ba ngin ïakren namar ka don kaei kaei ka kam kaba kyrkieh. Bad ynda nga la khot ïa u ha ïing, nga la ïakren, nga ong peit, ngi la poi ha ka jingeh. Kane ka video kaba mih kan buh jingeh ïa ka party. Namar ngi sngewthuh ba ka don ka jingpynap shrip ïa ngi kum ka party lada ngi bakla. Da kane ka video kin sa shna video sa da kumwei kumba phi ju i mynta ha ki social media, kumno ki shna video. Haba u Bah, uei u Deputy Chief Minister u kren ha Mawlai ba ngi pynbieit ïa ki paidbah man la ka 5 snem, bad ki paidbah ruh ki bieit, o kumno ki shna video ïa kito ki jingkren, bad ki la pynap ruh ban shna video. Namar na kane kajuh ka rynsan nga ju kren shaphang kata ka jingkam jong ka sorkar jylla ba ngi la plie ïa ka kam khaïi dewïong. Nga ju buh ïa ka jingkylli, nga ju ong ïa ki paidbah, hato kata ka sorkar jylla kaba la kam trai ba ka la dep plie ïa ka kam khaïi dewïong, don tang san ngut hynriew ngut mo kita ki nongkhaïi dewïong? U paidbah uba bun uba khaïi dewïong, uba trei kam dewïong, um ïoh lad, la khang lad. Namar kata daw kin sa shna video kumno, kin sa ong u Bah Ardent u ju kren kumno ba ka sorkar ka kob ba ka plie ïa ka jingtrei dewïong tang san ngut hynriew ngut, ban ong la biang u dei uwei na kita kiba u Bah Ardent hi u ai tiket. Kumno kein ngin jubab? Ba lada ngi ngim weng, phi ki paidbah kin ong balei kein phi leh kumne, kumno ngin jubab ïa kata? Ynda kita kiba shun bad kiba leh pyrshah ïa ngi kin sa pyrshang. Namar kata nga la khot ïa u Bah Marbiang ban pynsngew, ban ïakren na ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad kum u hynmen. Nga ong peit, kane kan ktah ïa ka party. Namar kata nga la tyrwa ïa u kumno ba ngin pyrkhat ban buh ïa ka party ha kata ka lynti kaba shngaiñ, ban buh ïa ka party ha kata ka bynta ba kan ym don ka jingktah. Nga la ïakren, nga la ïasyllok, bad haba ka long kumne mynta nga sngew la dei ban record, la dei ban don ban record ïa kato ka jingïakren ka jong nga bad u Bah Marbiang. Khnang ba ki paidbah kin shai. Te lehse lada u Bah Marbiang um long u briew uba beit, um long u briew uba lah ban shaniah, ïoh lehse u la record man ïa kito ka jingïakren bad nga. Te hynrei nga sngew lada u la record ruh ka bha ïa ban pyllait paidbah, ba u paidbah u tip ïakren aïu ma nga bad u Bah Marbiang haba nga phah wan sha ïing. Namar kam don ka jingkren sniew ïa. Ngim don daw shimet ïa u Bah Marbiang. Hynrei kato ka jingïaid lynti ka jong phi, kaba kato ka video ka mih, ngi sngewthuh ka dei ka shrip kaba ki bai leh pyrshah kin pynap ïa ngi. Na kata ka daw ngim lah ban ong ba ngin pyrkhat ïa uwei u briew lane ïa kawei ka constituency kaban ktah lut pat ïa ki constituency. Phi ïohi mynta aïu kiba pyrshah ïa ngi ki leh? Ki pyrshang ban ong, kumba ong, kumba don kita kiba leh pyrshah. Ha kine ki sngi ki leit ha Nongkrem constituency, u MDC uba la rem MLA. Balei u rem MLA ha Nongkrem? Ki paidbah Nongkrem, haba ki pynjop ïa nga lai term, ka margin kaba nga jop, ka jingtam kaba nga tam ka long kaba bun. Balei nga jop haduh lai sien? Dei u paidbah Nongkrem uba pynshong nongrim ïa ki kam kiba nga trei. Hynrei ha kine ki sngi namar ba u MDC u leit ban ïarap ïa kata ka surok kaba la jot hapoh Nongkrem, la sdang mih ki jingkynthoh ba uta u Bah Ardent u leit balaiñ baroh kawei ka ri pleng ha Nongkrem constituency, ka surok ka dang jop la thai haduh katto mo. Lada ki surok ha Nongkrem ki la biang lut, lada ki surok ha ka ri Khasi ki la biang lut, lada ka ïoh ka kot ha ka jaitbynriew jong ngi ka la kiew, lada ka la don ka shongsuk shongshngaiñ, lada ka ri ka la riewspah, ngan ym pynlut por ban shah shitom ïa lade katne ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla. O, u MLA barim jong ka Nongkrem u ong kumno ynda nga la kren ma nga ïa kata ka jinglong jingman, u ong ba nga kloi ban ïatai bad u Bah Ardent. Ngan ong ïa phi, ngam don por ban ïatai bad ki riewthok ki riewshukor, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngam don por ban ïatai bad ki riewthok ki riewshukor. U briew uba la nud ban ong ba ki 9 sngi tam kiba nga shah jingit hangtei hapoh Jan Secretariat, ha kaba ki doktor ki la maham ïa nga ba ka jingshah jingit ka jong nga ka lah ban wanrah ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Uta u nud ban ong ïa ki paidbah ha ka ri ba nga bam sop sop ïa ki kamra rit. Kat kata ka thok, kat kata ka shukor, ngan don por ban ïatai bad kita ki riew thok ki riew shukor. Em ko ki paidbah. Oh, ym dei tang u Bah Ardent, u Bah Bright ruh bapli, u MLA jong ka Mawlai, u la sdang shna ïa ka ïing naduh shuwa ba un long MLA. La 3 snem 4 snem u la sdang shna ïa ka ïing. Mynta ka la dei ka por ïa kaba kata ka ïing kaba u la sdang shna ka dei tang ka ïing ar mala mo, Bah Bright? Ha? Lai mala? Ha? Ar, lai ko. U dei u nonghikai college. I dok iba hikai college. Ki lah ban shim loan, don lah ban khang ïa ki. Hynrei mynta la saphriang ha ki social media. La jan dep ka ïing paki dulan jong u MLA Ken Mawlai. Lai mala ki ong i paki dulan, kitei kiba ïeng hangtei, kiba bam lut ïa ka spah jong ka ri, ym don ba ïasngewtynnat ban ai khubor. Ko ki paidbah, namar kata ka daw nga dang kwah shisha ba phi pyntip ba ka jingweng noh ka jong ngi ïa ka tiket MDC u Bah Marbiang kam dei ba ngi don daw shimet, kam dei ba ngim kwah ban ailad ïa u, ngi la ailad ïa u ha kaba nyngkong ba ngin ong kata ka benefit of doubt. Bad kumba ong, ngim dei ba ngi la shu rai na jrong, ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ka mih ka khubor ba u Bah Marbiang u kyndit threat. Ba u Bah Marbiang u kyndit threat ba la shah weng tiket. Em, nga ngeit i Bah Marbiang i khlem kren kumta, ki la shu pynheh ki press, nga tharai. Namar kumno in kyndit threat haba ngi la da khot bad ngi la da pynsngew. Don kiba ong ba i la shah khot sngewbha ha kata ka orientation program lane ka training, ka workshop ba la pynlong ka party ïa ki candidate, ïa kata ruh ngi khlem khot shuh. Namar ngi la sngewthuh ba ngim lah shuh ban pynskhem namar kata ka shrip kaba ap ïa ngi kum ka party. Nga la ong ïa phi ko ki paidbah, nga la tip bha ïa ka politics ha Nongstoiñ. Namar nga la ngam, oh, ka jingbun kynhun ha Nongstoiñ kaba shyrkhei. Ki don ki kynhun kiba nang ban pynduh tiket ïa utai, ki ban pynïoh tiket ïa une. Oh, ki leit khnang shatai kum ki nongkyrshan. Nga la ïohi kata ka rukom ïaid ki katto katne ki kynhun. Nga la mad ïa ka politics hapoh Nongstoiñ teng teng. Mynta kane nga la ai jingmut ïa ki para nongïalam hapoh ka party. Nga ong to ïa sangeh noh phi ka pynïeng candidate na Nongstoiñ to. Nga la sngewthait, ngan leit kylleng kylleng ne ngin ïa pynshai. Hynrei u paidbah nongjied jong ka Voice of the People Party u phone ïa ngi na kylleng ki shnong napoh Nongstoiñ ban ong, Bah Ardent, wat pynduh candidate, pynïeng uwei uwei ba ngi kloi ban kyrshan kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Ka dei kata keiñ kaba pynlong ïa ngi ba ngim nud ban shim ïa ka rai ba ngin ym pynïeng kyrtong. Hynrei lada ngi sngewthuh ba u paidbah ruh u long uba kyllaiñ, uba jyrwit, uba jyrwat, ngin ym treh. Hynrei ngi i ba u paidbah Nongstoiñ u dang don shisha ïa ka mynsiem ban ïeit ïa ka jaitbynriew. U la kyrshan ïa u Ma Idhuping da ki phew tylli ki snem khlem ïoh jingmyntoi shimet namar ka jingïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi burom ïa kane ka jingïeit ka jong phi ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ba ngin ïa trei ryngkat nangne ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah, ko ki paidbah. Oi. Nga ngeit kane ka jingpynshai ka jong ngi, namar kumba ngi ong ngim don daw. Naduh nyngkong kan ngi la sngew khohñioh, hynrei ngi ong to ngin ai lad, ai lad bapli ïa une u samla. Hynrei haba mih noh kata ka shrip kaba i ma te, kumno kein ngin ym pyrkhat kum ka party? Ngi dei ruh ka party kaba don ïa kata ka rai rangbah, ka jingskhem jingmut. Wei ba ngi ong ngin leh, ngin leh kum ka party. Ngi la ong ngi tyngkai ka bor ha lade ban weng ïa uno uno u candidate uba ngi la dep ai tiket lada u bakla ha ka jingïaid lynti. Ïa kata ruh ngi ngin ym ïeh, lada don mano mano ba ïaid lait na ka kyndon jong ka party ngin weng kaba hap ban ai don candidate ha kato ka constituency lada ngi shah shukor kum ka party. Ngam don daw, ym sngewkwah ban ïakren ïa ka kam jong ka party ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa u candidate, hynrei namar ba ngi la weng ïa uba ngi la jied nyngkong, ngi sngew ba u paidbah u dei hok ban tip. Namar kata ngi wan ha kane ka por. Bad nga ngeit kaei kaei baroh ka long ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi la pyrshang ban ïaid beit, hynrei kum ha ka jinglong briew ngim lah ban ïoh jingtip lut ïa baroh ha ka rukom kaba thikna bad kaba shai. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi shaniah ha U Blei, U Blei u la pynbeit. Bad ngim poi pyrkhat une u samla u Doctor Juliusman Ïawphniaw. Um dei uta u samla uba la ïaid slem bad ngi, hynrei u la wan bad ngi katto katne bnai ban pynsngew ba u don ïa kata ka jingthrang ka jingangnud. Bad ngi la ong ïa u ap ïa ap ïa ka por, mo, kan sa poi ka por. Hynrei ka jingpynïaid ka jong U Kynrad uba ngi shaniah ka la pynlong ha ka por kaba ngim poi pyrkhat. Ka la don kawei ruh ka kyrteng kaba ka State Election Committee ka la ïakren. Hadien ba ngi la weng noh ïa, ngi la pynduh noh, la rai ban pynduh noh ïa ka tiket ïa u Bah Marbiang. Ka la don ruh kawei ka kyrteng. Hynrei kata ka kyrteng ruh kam da long shisha kaba ngi da sngewhun. Ngim kwah shuh ban dang bakla. Ka dei ka kyrteng ka jong une u doktor uba ngi la pynithuh. Ka dei ka kyrteng kaba ngi hun, wat la ngi tip ba um pat dei uba paw, um pat dei uba la popular ha kata ka constituency. Hynrei ngi tip ba kam don kano kano, u dang dei uba dang khuid, uba dang suba, u bym pat don ka jingthoh dak, u bym pat don ba kano kano ka seng saiñ pyrthei, uba dang shu wan phai na ka jingpule, uba dang shu ai ka jingshakri ki paidbah mynta dang ar snem tam ei kumba la pynpaw. Te ngi sngew ba ka biang eh long katba long. Namar ka party ka jong ngi kam rai ban ai tiket ïa uba suk ban jop, em. Ïa uba khlaiñ ban jop, ngi rai ïa u briew uba don ka nongrim bad ban ym don kano kano ka jingeh, ynda ngi ïaid lynti nangne shakhmat ha ka jingshakri ka jong ngi. U lah ban dei uba tlot kam lei lei, ka party kan pynjop namar u paidbah u don ryngkat bad ka Voice of the People Party. Na ki 58 tylli ki constituency, dei tang kawei ka constituency kaba ngi hap ban review lane ngi hap ban pynkylla noh. Ka jingbakla ka jong ngi ka long ba ngi la dei ban kyntait lehse naduh ka sngi kaba nyngkong ïa ka application ka jong u Bah Marbiang. Hynrei namar ka jingsngew para briew, namar une u samla u wan bad u ïai kyrpad ïa ngi ban ai lad ïa u, namar u don ka jingthrang, ngi sngew dei ban ai lad. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi kum ka party. Namar ngi sngewthuh ba kum ki briew ngi ruh ngim dei kiba bit kiba biang lut. Hynrei kata ka video ka dei ka daw ba kaba pynlong ngi. Kam dei kum ong kito ki samla ba ngi nguid pre, em, ngi khlem nguid pre. Na ka bynta ka bit ka biang jong ka jylla baroh kawei, ngi hap bad jong ka ri baroh kawei, bad na ka bynta ka party, ngim kwah ba ka jingïaid lynti jong ka party naba sdang kan bakla, bad lada ngi la lap ba don ka jingbakla, ngi kloi ban pynbeit ïa kita ki jingbakla kumba ngi la ong. Ko ki paidbah, nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba mynta sa shisien pat nga ïeng hangne kum u president jong ka Voice of the People Party, ka party kaba dang khynnah tam ka rta ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kane ka party kaba pawnam tam ha ka jylla. Uei u bym tip ïa u Prah ha kine ki sngi kiba mynta? Leit sha kyndong, ki khynnah rit, ki tymmen, ki kro ki tip lut. Shabar jong ka jylla ki tip ïa ka Voice of the People Party. Wat shabar jong ka India ki tip ïa ka Voice of the People Party. Balei? Namar ka don ïa ka nongrim kaba pher. Bad kata ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election ka la pynlyngngoh ïa kiba bun ki seng saiñ pyrthei ha ka ri India, kiba la kylli jingkylli kumno ki jop election khlem pisa. O ki paidbah, bad ma ngi haba nga leit kylleng kylleng, bad nga ngeit ka long kumta ruh wat la Nongstoiñ. Haba ngi leit kylleng kylleng ngi ïohi tang ïa kane. Bad kata ka long ba u paidbah uba kyrshan ïa ka Voice of the People Party ha ka MP election, u paidbah uba la jied ïa ka VPP ha ka MP election, um shym la jied tang na ka bynta ka MP election. Hynrei kaei kaba ngi ïohi haba ngi la leit kylleng ha ka jingïaid lynti ha kine ki lai saw taïew, ka long ban ïohi ba pleng u paidbah u la jied lypa ïa ka VPP haduh 28. Kata ka dei ka jingshisha, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. U paidbah u la rai ban jied lypa, u la dep ban jied lypa haduh 28. Ki lah ban ong balei te u Bah Ardent um ong ba ki la jied haduh 33 lane 38. Balei u ong ba u paidbah u la jied lypa tang haduh 20? U la kylla long u paidbah uba stad. Alat ïa ka VPP ba kan synshar naduh 28, bad naduh 28 une u juh u paidbah uba ailad ïa ngi un bishar ïa ngi kumno ngi trei naduh u 28. Kata kan ka dei ka jingstad kaba ngi la pynlong ïa u paidbah lyngba ka jingïalap, lyngba ka jingpynsngewthuh ka ngi. Bad ngi don ban ong tang kane. Lada u paidbah u la ailad ïa ngi ba ngin synshar, hadien ki san tylli ki snem ba ngi la synshar ïa ka ri, ngim donkam shuh ban kyrpad ïa u paidbah ba un dang kyrshan ïa ngi. Namar u paidbah un ïohi shai hapoh kita ki san tylli ki snem ïa ki jingpyrshang, ïa ki jingïaleh ki jong ngi, kumno ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, kumno ban wanrah ïa ka roi ka par, kumno ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad ka jingsynshar kaba hok ïa u paidbah. U paidbah un ong em, ka dang donkam ba ngin ailad ba kane ka party kan bteng. Kata ka dei kaba ngi ïohi ko ki paidbah. Ha kane ka election MP kaba la dep, ngi la ïoh 55 tam na ka 100 ki nongthep vote kiba jied ïa ka VPP ha ka MP election. 55 tam na ka 100 ki la jied ïa ka Voice of the People Party. Mynta ngi leit kylleng kylleng, ngi ong ba ka party mynta ka buh thong ba ngin ïoh 70 na ka 100 na ki nongthep vote ki ban kyrshan ïa ka VPP. Balei ngi ong kumta? Kam dei ma paidbah ïoh phi sngewthuh bakla, ïoh phi ong ba ngi kok, ai ngi la jop MP, ngi la sarong, ngi la kok. Em, kam dei kumta. Namar ha Nongstoiñ bad kylleng kine ki constituency ba ngi leit, ngi la ïakynduh naduh ka por MP shibun ki nongkyrshan Congress kiba ong, Bah Ardent, wat sngew ei, ngi te ngi dei ki nongkyrshan Congress naduh mynshuwa, haduh mynta ruh ngi dang sngew kwah hi ban phah shuwa da ka Congress shapoh Delhi. Hynrei naduh ka MDC bad ka MLA ngi la rai naduh mynta ban ïadon ryngkat lang noh bad phi. Te na kata ka 55 ngi, kine ruh ki ong, o, mynta te ngi la ïohi ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kita ki seng riewlum kiba ngi ju kyrshan. Shuwa ka election, o, ba beiñ ïa ka Congress. Shuwa ka election, beiñ ïa ka NPP. Ynda la dep ka election pat, da synshar ka leit snoh. Da kyrshan ka NPP ruh, da synshar ka NPP ruh leit snoh. Da la wan biang ka election, beiñ biang ïa kita ki seng ba ïatreilang. Beiñ biang ïa kita ki seng kiba ïatreilang. Kat haduh ba ki nongïalam jong NPP ki la bitar, khamtam u Bah Prestone Tynsong, uba dei u Deputy Chief Minister, u la bitar, u ong, kane ka seng mrad phi ïatrei bad ngi baroh 5 snem, phi ïatreilang, mynta por election phi kynnoh tang ïa ngi. Ap te la dep election, ap te la dep election, ngi kynnoh bos. Namar ba ki la sngew bitar. Ha ka jaka ban sngewrem, ha ka jaka ban sngewlehraiñ, ha ka jaka ban kylla kaba mut, kren sarong pynban. U la ha tnum bos kein ba kham pyngngad. O, la lehraiñ lut ki nongkyrshan seng riewlum. La sngew lehraiñ, la sngew poh ki seng riewlum. Na kata ka daw mynta kat shaba ngi leit jong, Bah Ardent, ngi la ïohi shisha, mynta dei sa tang ka VPP kaba dei ka seng trai ri seng riewlum kaba skhem ka nongrim. Bad dei halor kata ka nongrim ngin ai ka jingkyrshan. Dei na kata ka daw ko ki paidbah, da ka mynsiem kaba sngewrit ngi ong ba ngi buh thong ba ngin ïoh haduh 70 na ka 100 ki nongthep vote kin jied ïa ka Voice of the People Party. Kumba ngi ruh ngi la kam trai haba ngi seng ïa kane ka party ban ong ba ha kawei ka sngi ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa ka jinglong, sa shim noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum. Ka por kam slem ba ngin sa knieh noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum, ba ngin long ka seng riewlum kaba ïeng skhem, kaba khlaiñ tam ha kane ka jylla, bad ba ngin synshar ïa ka jylla ka jong ngi. O ki paidbah, ngi ju ong kum ka party, ngi ju ong haba ngi leit kylleng kylleng ban ïalap election, ngi ong ko ki paidbah, haba phi jied ha ka por election ïa u MLA lane u MDC, to kynmaw biang biang ba u briew bad ka party ki long kiba donkam ba ngin pynshong nongrim. U briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. Ka pisa kam lah ban bha tang shiliang. Ka hap ban bha baroh arliang, lada ka bha tang shiliang kam ïa ïew. Te namar kata ngi donkam, lada ngi ïoh ïa u briew ba biang, lehse ka sor Nongstoiñ ka don ïa u samla lane u rangbah uba biang, uba don akor, uba tip briew tip Blei, uba ïeit, uba don ka jingnang ka jingstad, uba don ka jingthrang. Hynrei lada uta u leit na ka seng NPP lane BJP, un ym lah ban thaw pyrthei ei ei ruh ei. Namar kata baroh ar donkam ban pynshong nongrim. Ka party kam dei tang ka uniform kumba don kiba ong, kito kiba la mih noh mynta na ka seng NPP, kito kiba la mih noh mynta na ka seng UDP, kiba rai ban ïakhun kum ki kyrtong shimet. Lada kylli u paidbah, balei phi mih noh na ka party NPP? Balei phim ïaleh na ka party NPP? Balei phim ïaleh shuh na ka party UDP? Oh, ki ong ka party te ka dei tang ka uniform kein. Hynrei em paidbah ba ïeit, ka party kam dei tang ka uniform. Marwei phim lah ban thaw aiñ ha District Council. Marwei phim lah ban thaw aiñ hapoh Assembly. Marwei phim lah ban thaw ïa ki policy, ïa ki program, ïa ki aiñ. Ngi donkam kaba duna eh 16 ngut ha District Council ba ngi lah ban thaw ïa ki aiñ, ki program lane ki policy. Ngi donkam kaba duna eh 31 ngut ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ, ki program, ki policy. Ym lah ban shu leit marwei hapoh Assembly ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Em, ha ka Voice of the People Party, ka party ka dei kaba don ki nongrim kiba skhem, ka thong kaba shai, ki nongïalam kiba ïeit jngai, ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ki nongïalam kiba skhem ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar kata ka daw ym lah ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka long kum ka longïing kaba don ïa ka nongrim kaba skhem, kaba don ki kmie ki kpa, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba stad, kiba shemphang, bad kiba ïeit jngai, kiba ïalam ïa kita ki khun ha ka lynti kaba dei bad ha ki kyndon kiba pyrkhing. Mano ban teh lakam ïa ki MLA, ki MDC, ki MP, lada ka party kam don ïa kata ka nongrim kaba skhem? Ka nongrim ka jong ngi ka skhem, ka thong ka jong ngi ka shai. Ngi don kata ka thong ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Oh, kynmaw, ka party kam dei tang ka uniform. Bad haba nga sngap ïa ka jingong jong kita ki kyrtong shimet mynta kiba la ïehnoh ïa ki party ki jong ki, ba ka party ka long tang kum ka uniform, nga kynmaw ïa u Myrsiang Shahdaiñ Tdong. Une u Myrsiang Shahdaiñ Tdong, balei u Shahdaiñ Tdong? Namar ba u la tuh syiar kylleng ka shnong. Bad ynda ki nongshong shnong ki la bitar, ki la ap kdong, ki la ap shnong, ki la ïoh ban kem ïa uta u Myrsiang. Bad ynda ki la ïoh ban kem, ki mait ïa u tdong jong uta u Myrsiang. Jlang jah ita i Myrsiang na ka imlang ka sahlang, khlem mih shuh. Ynda la jem uta u tdong, ine i Myrsiang la mih pyrthei biang. Ynda ki para Myrsiang ki la ïohi, ki ong, ko Siang, balei une u tdong jong phi kumne? I ong, lah kumne kein, kham kylluid met. I khlem ïathuh ba dei ba tuh syiar shah mait. I khlem ïathuh ba dei ba u la lap u paidbah, u la bitar. Kine ki juh kiba mih noh na ka NPP, na ka UDP, ki khlem ïathuh ba u paidbah u la ngiah ïa ka NPP. U paidbah u la ngiah ïa ka UDP. Oh, ym long phi ban ïaleh na ka NPP lane UDP, lah ban ïaleh independent, namar ka party ka dei tang ka uniform. Ka Voice of the People Party kan ïai pynshai ïa ki paidbah. Oh, kiba dom ïa ngi kin dom haba ngi pynshai. Hynrei haba ngi pynshai ïa u paidbah, u paidbah u long ba shai, uba stad, bad haba u long ba stad, ba shai, u long u paidbah ba la pynkup bor da ka jingsngewthuh. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngin ïa phai ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la ïaid lynti mynta la palat spah snem. Ngi la tip ïa ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki laiphew syiem khatar Dolloi. La synshar da ki syiem ki Dolloi, ki la don ki hima Khasi. Bad ngi tip ruh ba ngi la shah jop thma ha ki phareng. Ki phareng ki la jop thma ïa ka ri India bad kumjuh ruh ïa ka ri Khasi. Ki la synshar ïa ngi, ki la weng ïa kine ki jaka ki jong ngi ban pynïahap bad ki katto katne ki district jong Assam ban suk ha kata ka rukom treikam ka jong ki. Bad kaei kaba la jia? Ynda la ïaid ki sngi ki por, ka ri India ka la ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar Bilat, ban ïakhun ban ïoh noh ïa la ka jong ka ri ka jinglaitluid ha ka ri India. Ka sorkar phareng ka la hap ban pyllait noh hadien ka jingïakhih kaba bun jong ka ri India ba la ïalam da u Mahatma Gandhi bad kiwei pat ki nongïalam, ka la hap ban pyllait luid bad ha u snem 1947 la pyllait luid ïa ka ri India. Ba ki nongïalam jong ka ri India ha kato ka por ki la seng, ki la thaw ïa kata ka Constituent Assembly. Kata ka Constituent Assembly ka dei ban ïathir, ban ïatai, ban ïamir kumno ban saiñdur ïa ka Constitution jong ka ri India lane ïa kata ka riti synshar jong ka ri India. O ngi sngew ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei kum ka jaitbynriew. Namar dei ha kata ka por ba U Blei u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi ïa uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Joy lane u Reverend J.J.M. Nichols Roy. Une ruh u la ïoh lad ban long u dkhot jong ka Constituent Assembly. Aïu u la leh? U la ïasaid hapoh ka Constituent Assembly ba ma ngi ki riewlum kiba shong ha ki jaka ri lum ngi donkam ban ïoh bad ban don ïa ka aiñ kaba kyrpang kaban synshar ïa ngi kum ki riewlum ha kita ki tribal areas. O ka la mih ka jingpyrshah na kiwei pat ki dkhot jong ka Constituent Assembly kiba la pyrshah jur ïa kane ka jingdawa ka jong une u rangbah. Hynrei sa shisien ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba kata ka Constituent Assembly hapoh kata ka jingïalam jong u Dr. B.R. Ambedkar ka la sngew ïahap ban ai lad ïa ban ai ïa kata ka bor kaba kyrpang kaba ma ngi ki trai ki riewlum kiba shong ha ki jaka ri lum ngin ïoh ban synshar ïa lade ha kita ki tribal areas. Bad dei namar kata daw la kynthup ïa kata ka Sixth Schedule hapoh ka Constitution jong ka ri India. Bad lyngba ka Sixth Schedule la pynkha ïa ki District Council. Bad ngi synshar ka jingdon jong ka District Council ka dei ban pynskhem ïa ka jinglong tynrai ka jong ngi la ka bat khyndew bat shyiap, la ka riti ka synshar, la ka synshar shnong synshar thaw. Kata ka dei ka kamram jong ka District Council. Ka mih sa kawei pat ka kynhun jong ki nongïalam ki bym sngewhun ban dang hap sah hapoh ka Assam, kiba ong em ngi la dei ban ïeng mynta ban ïakhun ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ka la mih ruh kata ka slogan, ka jingpyrta kaba ma phi ki nong West phi ïa tip bha, kaba ong kumno, "No Hill State, no rest." Lada ngim ïoh ïa ka jylla kaba pura ngin ym shongthait, bad ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura lyngba ka jingïakhih jong kita ki riew rangbah ha u snem 1972. Hynrei ngi la ïoh pat ïa ka jylla kabym don ïa ka aiñ kaban ïada ïa ngi na kita ki aiñ jong ka sorkar India. Ha kaba dei bad ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap, ha kaba dei ka jinglong trai ïa ki marpoh khyndew bad ïa ka synshar ka khadar katkum ka tynrai ka jong ngi ka jaitbynriew. Ym shym la don ïa kaba kum kata ka aiñ. Dei namar kata ka daw u Ma-ieit Huping u la pynlong ka jingdawa ba ngin ïoh noh ïa ka Article 371, ha kaba ma ngi ruh ngi ïai bud dien ban ïai dawa na ka sorkar ïa kata ka Article kaba 371. Ka Article 371 ka dei ka aiñ kaban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India ha kaba dei bad ka jinglong trai. Ha ki riew stad, ki riew shemphang, ki riew phong kut ïong, ki riew deng, ki bym tip kaei ka Sixth Schedule, kaei ka Article 371. Ka Voice of the People Party kam ju kop, kam ju kam trai ba ka dei tang ma ka kaba stad kaba tip lut. Hooid, ngi don shisha ki riew stad ki riew shemphang. Kumba la ong u chairman mynne, ngi don ki doktor kiba bun, ki nonghikai NEHU, ki nonghikai college, kiba la shongthait da ka kam hikai college, kiwei pat ki riew rangbah. Ngim ju kam trai ba dei tang ma ngi kiba tip lut, kiba stad lut. Hynrei ngan ong ïa phi, ha ka jaitbynriew jong ngi don shibun kiba stad, kiba shemphang. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ki bym beit pat ka rukom pyrkhat, ki bym khuid ka jingmut ka jingpyrkhat ban pyndonkam ïa ka jingstad jong ki na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Hynrei tang kumno ban ïalam bakla ïa u paidbah na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. U MP candidate jong ka RDA u ong kumno, u pyrshang ban pynsngewthuh bakla kumno ïa ki paidbah. Kiar na ka seng kaba lah ban pyntreikam ïa ka Article 371. Katba u snem 19, kine kine ki juh pat kiba ong ba ka Article 371 bad ka Sixth Schedule kin ym don ka jingïatyngkhuh, lah ban don lang ha kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, Long namar kata ka daw ki paidbah kiba stad. Ka Voice of the People Party kan ym ïalam bakla ïa ki paidbah. Hooid, ha ka jingïaid lynti ngin ym lah ban biang lut, ngi lah ban duna hangne, ngi lah ban duna hangtai. Kumba nga ong, ha Nongstoiñ lehse naduh ka sngi kaba nyngkong ngi la dei ban ym ai tiket. Hynrei namar kata ka jingsngew para briew, ka jingsngewsynei, ngi kwah ban ai lad, lane kumba ong phareng, give him a benefit of doubt. Nga kwah ba baroh kin shai. Namar ka seng ka kwah ban ai lad lang ïa ki samla, ïa ki rangbah, ïa ki longkmie. Dei hadien ba la mih ka Voice of the People Party ba ki khun Swet, khun Rangli, khun Baduk, riew kynkhei ki ïa ïoh tiket ban ïakhun ïa ka election MDC bad kin sa long ki shakri jong u paidbah ha kine ki san tylli ki snem bad ki snem ki ban wan, ko ki paidbah. Da ka mynsiem kaba sngewkhia. Namar kata, o ngim kwah shuh te ïa u paidbah ban dang shah ïalam bakla. Namar kata ha kane ka nongrim kaba phi la ïeng, to ngin ïa ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Ba ka party kan nang lah ban ïaid shaphrang, ba ka party kan nang lah ban kiew. Ngi khlem neh bad sah hajuh naduh ba la seng ïa ka. Ngi dang don tang kumba lai snem. Ngi la jop MLA saw ngut, ngi la jop MP, bad mynta ngam artatien ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar khadar ha KHADC bad JHADC kumjuh. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi don ïa ka thong. Bad kumba long ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Naduh na Jaintia Hills, hiar sha Bhoi, leit sha South West, leit kylleng kylleng, ka jaitbynriew mynta ka ïatylli. Bad lada ngi ïatylli kan da long shisha ka bor. Namar kata nga ngeit phi ki paidbah, hooid lada phi ïohi ka jingbakla ka jong ngi, wan ban pyni, ngim biang lut na dong sha dong. Hynrei wat artatien ïa ka jingmut kaba sngur kaba ngi don na ka bynta ka jaitbynriew. Kiwei kiwei ki sdang ban mushlia. Nga sngew lyngngoh balei ba kata ka seng Congress ka wan tuklar ïa ka jingjied nongmih, jingjied candidate ka jong ngi. Ngi kiwei ki seng, lada dei ka Congress, lada dei ka UDP, lada ki ai tiket ïa u Shrieh, ïa u Tngaw, ïa ka Dngiem, ngim ong ei. Ka shong ha ki. Ka shong ha ki. Hynrei ngi ïakren ïa ki policy, ngi ïakren ïa ki aiñ kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Lada phi kren bieit ïa ka Article 371, ngin ther ïa phi. Lada phi kren bieit ïa ka Sixth Schedule, ngin ther ïa phi. Lada phi kren bieit ïa ka ILP, ngin ther ïa phi. Lada phi ai tiket ïa u Shrieh, u Tngaw, ka Dngiem, ngim tuklar, ngim tuklar ïa phi. Kata ka dei ka kam ïing ka jong phi. Hynrei kaba sngewphylla ka long, o ïa ka Voice of the People Party, wat ka Congress ba kwah ban tuklar ïano ïa ai candidate. Balei? Balei? Namar tang ba kin mut ba u paidbah un ong, o kine pleng kim lah. Hana i Bah Pala i ong ba u Bah Ardent u la fail kum u CM. Hynriew bnai nga long CM ha District Council, ïa nujor pat ïa lade ba la long MP 15 snem. 15 snem i la long MP, ïa nujor ba kita ki hynriew bnai ba nga long CM. Hynrei la ka kren ïa ka hok bad ka jingshisha, lada thew ïa ki hynriew bnai ki jong nga ba nga don la ka bor kum u CM bad ki 15 snem ki jong i ba i long MP, nga tharai ka tarajur kan shu noh beit jrang sha ka hynriew bnai. Namar kata ka daw ngi mih ba ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw wat pynsngap. O phi ki paidbah Nongstoiñ, shisha phi la pynshlur ïa ngi ba ngin sei candidate wat hadien ba ka la mih kato ka jingbakla ha kaba ngi rai ban ai tiket ïa u Banyngkong bad ban sei pat da une u samla. Bad nga ngeit ba une u samla un shakri hok kumba u la kular ïa ngi ka party. Kan long ka jingkular ruh ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ ban ai ïa ka jingshakri kaba hok bad kaba janai. Te ïa kane ka por kaba mynta, lada ma ngi ki paidbah Nongstoiñ, kumba phi la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha ka MP, palat 22,000 phi la kyrshan ïa ngi. To ngin ïa pynskhem lang sa shisien pat ba ngin dang ïai skhem. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP kumba ngi la ong kam dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Te ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC ka dei ka jingpynskhem ïa kata ka lynti kaba ngi la jied ban poi sha kata ka thong bad ban rah ïa kata ka jingïaleh ka jong ngi. O don kiba pynïasyriem, kiba ong ba ka jingjop jong ka VPP ha ka MP ka dei ka jingjop ïa ka quarter final. Ba lada ka jop sa ïa kane ka MDC kan long ka jingjop ïa ka semi final. Lada ka la jop ïa ka semi final, khlem artatien kan rah ïa ka final. Ka long ka jingpynwandur kaba shong nongrim. Kaba dei, lada ngi la jop ïa ka quarter final, lada ngi la jop ïa ka semi final, hynrei lada ngim lah pat ban jop ïa ka final, ngin ym lah ban rah ïa ka cup. Te lada ngim lah ban rah ïa ka cup, kam don jingmut ban jop ïa ka quarter final, kam don jingmut ban jop ïa ka semi final. Ngi donkam ban jop ïa ka final. Ïa ngin ïa ryngkat nangne shakhmat. Ïa ngin phai sha U Blei ka jingduwai ka jing. Ïa ngin pynsngewthuh lem. Ïa ngin ïeng skhem ha ka nongrim. Te kane ka por kaba mynta, lada ma phi baroh kiba la kyrshan ïa u Prah ha ka MP election, ryngkat bad kito ki paralok thymmai, phi don ka jingkut jingmut kaba skhem ban nang pynskhem ïa lade. To ngin ïa ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin ïa pyrta eh daw eh rngiew ïa ka shap ka jong u Prah. O nga kyrpad kitei kiba ïeng shatei sngewbha tur shane shakhmat. Ale kitei kiba ïeng shane ïeng shane shakhmat. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap ka jong u Prah. Ai ba sa shisien ka sur kaba jam kan mih bad kan sawa nangne na Nongstoiñ ba u Prah un jop da kaba suk ha kane ka MDC election. Nga khot ïa phi wan shane shakhmat sngewbha. Ale shane shakhmat. Kine kiba la pyrta naduh mynne tur shane shakhmat. Ngin ïoh ban pyrta ka jingpyrta kaba jam. Ym lei lei kan thut ka ïaid ka ïeng tang shi minit ruh ym don ba ngin ïa pyrta. Kitei kiba don shatei ruh, kiba don kiba pluh ka mynsiem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kiba kwah ban rat ïa ka bamsap. Kynmaw, kynmaw ngan ong ïa phi. Dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban law ïa une u soh kyrdoh uba teh bad uba sngit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. U soh kyrdoh jong ka jingduk, u soh kyrdoh jong ka bamsap, u soh kyrdoh jong ka jingleh bor, u soh kyrdoh jong ka jingleh shiliang. Dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar kata sa shisien nga kyrpad, nga kyntu ïeng beit sha kane ka liang ba ngin ïohsngew ban pyrta sha kane ka liang ïa ka shap ka jong u Prah. Wan sha kane ka liang nga kyrpad. Kitei kiba don shatei nga tip phi kwah ban ïa pyrta wan shane. Hynrei ngim lah ban pynbor lehse ïa kito kiba shu kwah ban sngap namar don kiba ong, o ngi kwah ban da ïohsngew shuwa aïu Bah Ardent u pynshai ha kane ka 15 tarik. Hynrei nga ngeit ba ka jingpynshai ka jong ngi ka long kaba shai kthar. Kam don kano kano kaba ngi don daw shimet ïa uta u Bah Marbiang. Hynrei ngi hap ban shim ïa kata ka sienjam namar ngi hap ban pyrkhat ïa ka jingma kaba ap ïa ka party ka jong ngi. Te ïa kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta lang da kaba ngi ïa rah ïa ki kti ki jong ngi shisha ba ngin ïa pyrta naduh ka dohnud ka mynsiem ïa ka shap ka jong u Prah ha kane ka kynti kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin da pyrta jam hi ruh khnang ba nangne sa shisien kan beh ka lyer shapoh Rambrai, kan beh ka lyer shapoh Mawshynrut, bad kan beh ka lyer sha Mawthadraishan ba u Prah un beh ïa ka jingduk, ïa ka bamsap, ïa ka jingleh shiliang khmat, ïa ka jingleh bor ha kane ka ri ka ïeit ka jong ngi. Kito kiba kwah ban pyrta ka dang don ka jaka shane, ale wan kham shane shakhmat. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga tip phi ïeng hangto, phi kwah ban pyrta wan shane, kan itynnad shibun ka jingïapyrta, kan long ka jingpyrta kaba ïaryntih, kan mih ka sur kaba jam kaba tylli na kane ka jingïalang. Hooid, wat nym lehraiñ haba ngi la long ki nongkyrshan Prah, ngin kyrshan beit haba shit haba shai ban wanrah ïa ka jingkylla. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam i bun ki kti kiba rah shatei. To ngin ïa pyrta kham eh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Leit sha la ïing la sem. Kynmaw lem ïa ngi ha ki jingduwai ki jong phi. Khublei shibun, khublei ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpynshai. Nga lyngngoh, nga lyngngoh ïa i Bah Ardent ba i kren baroh shi bnai ar bnai. Hynrei im ju set ryndang. Blei un ai ïa phi ka ryndang kaba janai bha. Namar kata nga ong ïa phi, To phi nang ïaid nangne ha kiwei kiwei ki jaka bad ban shai na ka bynta ki mat election. Blei un don ryngkat lem bad phi, un ai ha phi ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ha kane ka por khnang ba kan ym slem, ngin ïohsngew noh ïa ka jingkren lyngkot na u Doktor J. Ïawphniaw, u Hynriew, Sngewbha Hynriew. Shaban, Shapnor, ba pynïaid ïa kane ka meeting ha kane ka janmiet jong kane ka sngi ba dei ruh i rangbah dong kane ka shnong New Nongstoiñ uba sah marjan bad nga hangne ka bad iba dei na kajuh ka balang hangne na Nongbeiñ. Nga ai khublei ïa ki longkmie ki longkpa, ki para samla kiba la ïa poi lang ha kane ka jaka. Nga ai khublei ruh ïa ki nongïalam, ki leader jong ki shnong kiba la ïa poi na ki shnong kiba don hapoh ka Nongstoiñ constituency bad ruh na shabar ki para marjan ki constituency ba para marjan bad kane ka constituency. Nga ai khublei ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba dei na ka State Election Committee, na ka Central Election Committee, kiba ïa don lang ha kane ka por, ka jingai khublei kaba kyrpang na bynta i President ba rangbah jong ngi i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba la wan ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party ha kane ka sngi kaba mynta, bad ruh ïa ki jyrwit ki jyrwat kiba don hapoh kane ka constituency kaba long mynta 21 tarik February 2025. Ki bun ki briew kiba kynthoh ïa nga kiba ong ba ngam dei nangne na shnong, nga shu kwah ban pyntip ïa phi ba la kha ïa nga, la pynheh pynsan ïa nga ha ka shnong New Nongstoiñ, la kha ïa nga ha Civil Nongstoiñ kaba dang don mynshuwa hangne, mynta ki la rah shatei ka Civil Nongstoiñ. Nga la leit skul hapoh Anson Higher Secondary School, nga la pyndep ïa ka matriculation lane ka matric ha u snem 2012. Nga la pyndep ïa ka plus two jong nga napoh Coimbatore, Chennai ha u snem 2014. Bad nangta nga la leit ka jingpule doktor bad nga la pyndep ïa ka jingpule doktor ha u snem 2021 bad ha u snem 2022 nga la leit ïa ka internship lane ka training hapoh GAMC hangne hapoh Guwahati. Nga la wan phai na Guwahati bad shi bnai nga shong hapoh shnong, hynrei namar ba nga kwah ban shakri u paidbah nga leit shakri sha Riangdo namar nga ïohi ba ka Nongstoiñ ka la kham biang ki doktor. Nga leit sha Riangdo, ki dang don tang ar ngut lai ngut ki doktor. Nga leit sha Riangdo, mynta nga shong clinic hapoh Riangdo la kumba ar snem shiteng. Hynrei haba ka don ka jingkhot ha ka jingim ka jong nga ba ngam lah ban shu peit, wat la shisha i don iwei i longkmie ba ong ïa nga iba sah marjan ïong, kat kane ka burom phi don, kane ka kyrdan phi don, phi wan na ka ïing kaba don burom, balei phi kwah ban rung ha kane ka jylli jong kane ka politics? Nga ong, hato ngan shu hun mo lada nga kiew shaphrang, hynrei u para marjan jong nga u shu ïap namar ba ka la ban beiñ kiba halor, kiba don ïa kata ka bor. Nga ong, ngan ym shongthait bad ngan ym pyndem. Lada kita kiba don ïa ka bor kin ñion ïa ngi, ngan ym shah da lei lei ruh. Na kata ka daw, wat la ki briew kin kynthoh ïa nga, hynrei bad u paidbah ngan ïeng lang. Lada ka don kano kano ka jingleh donbor ka jong ka sorkar ïa u paidbah, kynmaw paidbah, nga dei u briew ba nyngkong uban ïakhun na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta iwei iwei iba duk iba suk iba rangli. Nga kloi ban ïeng na kata ka nongrim kaba party kaba ka la ïeng, kata ban pynkylla pat, ban pynbha pat ïa kata ka long ka jingim ka ki longshuwa manshuwa, kata ka jingsngew briew. Ym ba ngin sngew ba nga long uba kham halor lane uba kham hapoh. Hynrei baroh kiba tip ïa nga, ngam ju kheiñ mano mano, la phi long ba heh ne ba rit tam, nga ïa ïaid katjuh bad phi. Kumba nga la shakri u paidbah ar snem shiteng hapoh Nongstoiñ, bad ruh ïa ki paidbah, bad ïa ki paidbynriew kiba na Karnataka nga la shakri ïa ki ha ka por ba don u COVID-19. Ngam ju thiah ha ki san bnai, nga thiah shi kynta ar kynta, namar ki bun ki briew kiba mad ïa ka jingsngewsih, ki don kiba ïeng kiba ïap Hangne ha surok ki shu ïap, ha hospital ki ïap, ha jingthiah ki ïap, baroh ki jaka ki ïap namar ba ka Bangalore ka dei ka red zone. Hynrei na ka bynta ka jong ki, nga la kloi ban duh thiah duh dem. Katno tam ïa phi u paidbah uba dei napoh ka shnong ka thaw New Nongstoiñ, katno tam ïa ki paidbah kiba dei napoh ka Nongstoiñ constituency. La nga duh thiah nga duh dem, ngan ym kheiñ. Hynrei tang kawei ngan ong ba ngan shakri khuid ïa u paidbah. Lada ka don ka jingtngit ha nga, nga dei uba nyngkong uban klet noh ïa kane ka politics bad nga kmen ban continue lane ban bteng biang ka jinglong doktor. Paidbah, ngam don bun ktien, hynrei nga khot kyrpad ïa phi ban phin kyrshan ïa nga ïa ki jingmut kiba rit ki jong nga. Shisha ngam nang ban kren, hynrei tang kine ki jingmut kiba rit kiba da ka jingkyrshan ki jong ki rangbah, ki riew rangbah kiba don ha kane ka por, nga kyrmen ba ka lawei jong ki khun ki jong ngi, ki ksiew ki jong ngi kan long kaba tyngshaiñ kum ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun Hamlet. Ngam pat ju ïohsngew ïa ka jingkren jong phi kren paidbah hana surok. Nga ïohsngew tang ha ïing mane. Ha ïing mane te ngi la ïohsngew namar ngi don lang. Te sa dang pyrshang nangne shakhmat. Nga imat ba ki paidbah ki sngap bha namar ba u dang dei u nongkren uba nyngkong. Ka ktien ka lah ban long kham duna hynrei ki kam kin khraw. Ngin kyrmen kumta. Mo. Te la kut ka program. Sir, la kut em? La kut. Te khublei shibun ïa phi ki paidbah baroh kiba la don ha kane ka por ban shahshkor ïa kane ka jingïalap election. Nangta khublei shibun ïa baroh ïa phi ki nongïalam jong ka party. Ïa u Sir Bright Star Marbaniang, shi jait bad nga. Nga khlem pdiang mynne namar nga khlem ïohi. Namar kata ngi shu ai khublei noh ïa u ba un leit suk un leit san. U MLA jong ka Mawlai u don bad ngi mynta. Te khublei ïa phi baroh. Sir Ardent Masalai. Ngin sa ïakynduh pat. Nga kwah ban leit bud ïa phi kylleng kylleng lada nga don por. Namar ba ngin ïa kyrhuh lang. Ngin ïa kyrhuh lang. Para ba ïa sur heh. Ngin ïa kyrhuh lang. Tangba nga nga shen ryndang kloi. Une u dem lei lei. Sa ïa leit suk leit saiñ nangne. Blei un kat ha ki lynti ki jong phi. Bad ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Nga pynbna ba ka meeting ka la wai. Khublei. Khyndiat, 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 khyndiat. Kane ruh ka long ka jingpynbna ba ha ka 21 tarik kan don ka jingïalang paidbah hangtei ha Mawlangsu bad hapoh Mawlieh. 9 baje hapoh ka shnong Mawlieh bad 1 baje hapoh Mawlangsu. Kane ka long ka jingpynbna paidbah ha kaba ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngin leit sha kine ki shnong. Khublei shibun.